Kau VPP kan penlong ya kajing syong kalan mengor la syai kesngi kum kajing persya ya kajing bom yok tulop jong kinong trei ka Janja Hills Autonomous District Council da kibon benai. Kau VPP da kan kesngi ubha ban pentip syaki organizing secretary baro bakin sengi ubha ban ay kibor syaki active member bachikirong kesan ke parti bekandon ka jingsyong kalan mengor lai syai ka sengi ka arp nyutari benai bekandai arp saw nduk ke posh pyo baje men step hadu san baje janmit hapelau ka office jong ka GHADC ka badan hajawai halor ka pang jong ka jing bom siudep ya ka tulop jong kinong turai ka GHADC bat kiwe ka jing don lem jong pi kan long ka program ka bajob kumban cukudau hang ni baka VPP hakini ki berai ki baldep kalai kendu ya ki nongelam jong ka Janja Hills Autonomous District Council ban pensengu haki ya ki jinge jong ki nong trei jong ka council na ba kim yo tlop da ki bon benai but kumban cukudau hang ni ba o president jong ka staff association la pentip baka tlop hadu benai no pra ar pla la dep yo lut nado pas paksorkar la pelaj hado sampai prakro tengka hari mentau snem kimpat yo watang sibenai nado palengkot hado unailar kabamut prabnai kedang sakut katulop kabamut mentau snem kimpat yo tulop tang sibenai kuman cukdeu ruhang ni ba kinong trei ka Janja Hills Autonomous District Council kila penong ki ki akin ki benai ke baladep penbor ya ke council pakan siudep ya ke tulop ko jongki ka balasa aki bon benai ka wala wan ra ek jing kesem pada ka jing don kam ka jongki